Kanehu Students Union ha kasantarik nailar, kalakhang talaya ka khardop gate tu jong ka skul ba nehu, ban pakhang linti ya ki baro ki bos hadian ba ka bor peniat kanehu, ka klem ai bos ya ki samla pulis second semester ki badan examin. Henry tang hadian chikanta balayat ka jingaki, Kanehu Students Union, kalayo opediang ya ka shiti na u in charge ka transport, balapan map ya ka jingbamla ban penbiang ya ki bos. U President Kanehu Students Union usamla ready 1 June nong besap, habakaran siya kilat patay kubor, ulaong banakalyang kibor peniat Kanehu, kila kularu banadu katayaw banwan, an penbiang ya ki bos. Katkum gajing ong u President Kanehu su, kajing bamla ban penbiang ya ki bos menta kasngi kadai namar baki klamyo ajing tip, bat kajing bam ya skuthu hapadeng u controller bat u in charge ka transport. Ini baru sini bantu tak ya ni tak ngai di tak student kidon exam kalong pressure ki lada kerja kumne ngistu ya ta tambah kawai nak ni kalong baik lada pikular with ngin hapo di kot kene lada pikular nakal yang jongi ka weekend bus pide ban kan ya kikna and then ka pudil letter ka bamta ka sini bat naga administration pa sa visi bat de ban tamma kikna bila okay kata man mandor polisi amsar polisi letter tengi dongkap na administration hoy administration okay kena step entah kena jiki ini kedai nam kadau ba kumla biang bos mana step apa ki kena second sem ki dan exam de hendai apa ke exam ke dan ki bos ki bendan de kumla pendiang na administration de ngilai khang ga git jongka badung sport ni hu mentah step de bat hadin sikenta ka jingya keren ko jongi ngilayo ka sti na in charge jongka transport ba ilapan map ya ka jing la jing bomla pendiang ki bos bat ila kular lu ba nadu musim tayo ladu lasim tayo kin pendiang no ya ka weekend bus bat kinyat bet nadu lasim tayo dambakla ar tli la pendiang dari tempat ya ayu tempat mention nomor munsha ki ar tli bus kido haba kidan exam ki bus berkhot ki sa pendiang bet na apa administration ki ong gede na kadau ba ki khamyo jing tip ba kidan exam ki khna station apne jong ki controller bat jong charge jong transport di tak kadau ki khamla pendiang ki bus nang step khamyo lupa ka jing tip ini habang layo menen ni ka jing tip ngila phone ngila gerpat ban pendiang ki bos ndai nak liang ki yo kura pun pendiang bakila dia platform kita ngila ban ong hin mar ba samsim kham ki khai ga ik bakidi ban le bat kila long ba le kai shai ga ik ba ga lawe ki khna jing pakhang jongi ya ga git baro ki dani hum tak singi kate na kadawa niyo ki complain na khna man mustap ha ka pors nyaw baje ki kuningi ki ong badan bos em tangi nga ku vice president ngalale kesan sport transport ba don ki driver ngakli ki ong ki driver ba ki claim order ne na ki ba bandon ka bos tengi ngembang sere ban peni ga jing ba jing persya lani ga jing bam songhun nama ba ha ka por exam ru nur ban le kai ba ka future lani ka lawai jong ki khna dak ba mpa i ki bos namar jayu la dak ki ki khna ki bana jangai na smith na milim na ki thain mongap ye la dak islam exam so ka traffic jam ki te bi por menta la dak islam exam ka no ga mental pressure jong ki ndrai ki jing khang jong ni menta ne kalong ni khang ye ki ya ki bam dei ki ba don exam duty ngem khang ya ki khna bat ya ki noi kai ki badon exam duty ya ki tangi pelai hendra ya ki wei baro ki bawan don kam ki bawan tray office ya baro ngi khang lon taksi
One by one. Security. Banong, gantam tu akan apa tu?